ngi ai ngu ya blei namar ka jing krau ka jing isnei ka jong u baula pli ya kalat yangi ka Jingiaseng Kynthei Balang Lumshyiap Presbyterian bagin yo ban syakri bat mane ya u lengba ka online service ngapediang so bahaya pi ki para bangit jong ka Balang bat kumjuru na kiwe ki Balang bayas nok tilang bat ngi akane lengba ye na kiye kisem ki jong pi lengba kane ka YouTube channel jong ka Balang ublei on kerku ya pi baro ki bapai bat ngam ya kaktin ke jong ublei kani gadi kasngi kabakas kasngi kabakerpang hakaba baro ki Balang hapo ka KJP assembly ngirakhe ya ka kumka women Sunday ka KJP assembly hakani kasnem arphau arhuwe kalabu ya kathim na kabanta kani kasngi kalong ka kyrteng U Trai kalong kakut baskhem balapan siyang nongrim naka Proberb hat prahal nong batipau kedekat nga ay kublay kerpang yakinong simbenta baro nadu inong pulis lang inong Nonggialam Jingrwai Nongtem baskhem tam ya Nongkren ibala pelai por hakani kasngi bansam ya kakuwar nagaktin ke jong ublei Teswa bagini ya cakmat tongin ya pendem haki Duwai hajan cume ko pa jongi wah beneng hane kapor iwan bandem rit ko kenrat akmat kijat ki jong mitra melong ublei jongi ublei badap de jing I bad jing isne ublei uba kenrei ke jing mape ngiem ko kenrat hakini ngi ki bae bat ki basitam hakabangim siam layolat ko kenrat bangin ban mane hakaying ka bakatang ke jong mitra balak penjengai yang naiwe bat kumjuru ko kendat la penjengai yang inaki para bangi lagi bahayeng hasem lagi para marjan baro bat ngilong diberiu sio kumbangi telat ko kendat hak jinglong mesti ngiter khong ko kendat hak mensim ki jongi bala dalong kamon ko jongmi ko kendat to the dio mensim bakhoy hak donut ki jongi kat bangindang ya senglang man pandon buram ya ka kyrteng ki mita tapen the do mensim bakhoy hak yeng kisem ki jongi pakiram peyeng kristan ki jongi in sirhem hak jiksakri dan rekat ko kendat di bynta ki bangin sapendap hak ne kepor hak kyrteng trai bat Nongpule jengi jis kesnipa amen mentah ngenia beteng ya kejing syakri jongi yo blei da ke Jingrwai ke balai spa hendu khosa bat hadin kani ke Jingrwai lapan baik ya imis Juli Nadon bain boleh bat dua Yang bansanya hau bat banda kektin buai ban ngei ha kekular jauh ban tibru budai U Trai Jisu kodor dang hame nashanya skem hoi katyang banshanya au nagapa banyo lai em
Jisu, Jisu, Jisu kodor dang hame ngashan yaskem ngasau sok ngala banshan ya Jisu lobaken soy ngadebro unlong lembat nga adu ba bertaikan wai Jisu Jisu mengasanya lakbashi shangalashen Jisu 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 kodor dang hame ngasanya skem Teshua bini lang hoblay ki Jingrwai. Ngan puli katu kat ni na kaktinu blay. Kata kabangilaban siyam na ki Jingrwai sam kalanong kabahenre puway kadukhat kabalay. Ka Jingrwai sam biang kadukhat kabankundai. Kalanong kabakundai kadukhat kabakundai hadu shipo. Na ka kitab Exodus hatsan Tien ki ong kumni. Naba mi julong ke jakari yanga ke kut baskhem na unong shu. Prai ru unlong ke kut ke bajrong ya kita ki balaban ben ke kut bajrong ha kapor ke jingjanjan. Bat kita iba itu ya ke kyrteng jong ni kin syania hame atrai mem shem la ino no ya ki bawan yami. U Trai ulong kabor bat ke Jingrwai jonga bat ulawan long ke jingpin yanga ulong ko u blay jonga bat ngan pendan burom ya u blay ukpa jonga bat ngan ya ro burom ya u tu blay kerku hak bakuli baca skor tin jeng u ini lang u blay ke Jingrwai kuk pa jengi bahabne long bukhoy kyrteng ke jong ni wan ke hima ke jong ni long kamon ke jong ni hakendo kumbahne raing wan ya kaban pendem red ya dia akmat ke ket ke jingis ne ke jong ni rai mi yu i ke donut ke jong ni ke jingmut ke jing pelkhat ke jong ni ngidap shisha try ken rat da ke jing sungu ke bakra apedeng ke jingyat lenti jong ni hakeni ke slapper the wat hapedeng ini ki klam atrai mem shem na ino ini mi dan hasanda jumi mi ayangi ka jing pentingan mi penshat boringi but mi kayangi atrai ya ka bangin ya shania barbor hame nginget scam atrai bagak santi blay ka jome kan yai kner lambat ni shadu ki bam jikun try bi e ni wan ya ka ban aingu e yemi hakaba milap li ya ka lat ha ka jingem jumi dai sen pat atrai kan rat kum ki kon Kynthei ki jong ni bangin yo ban rakhi ya kini ko women Sunday atrai lingba kini kasni but try bi e ni tip abangi phashme ni shem atrai kan rat ya kata ka jing bha ka ba amdan thliet bala ban batai try bi e disney ya ka ba men kirkhu ye ki kon Kynthei ki jong me baro ki bala wan ya ka ban shakri yeme ban mani ban yero ban pendan buram ya ka kyrteng ka bakraw bat ka badan bor ka jongme try bi e ni pediang ni long tang ki Kynthei ki batlat ki baswaya try kan ra and ray mem shem la ino ini a try kan ra mi wan la try kan ra ya ka bani kayengi kumno bangin nang ban em ha ka lenti ka jongme ban wat ya ka khmat ka jongme ban ya selok bat me sinyas ni a try kan ra habangi dan lembat me a try kan ra ni syam ya ka jingjok
Haki liang barok jong ke jing jongi. Bat ngi mat iki jing kerku. Ki badap yang dap kerhai. Haki jing jongi. Try kini kepor. Ngi wan ya keban kerpat imi. Dui snei ya kebamen pen ya kebalang ke jongi. Ya ki kam ki jong ka try kan rat. Bakidang la ya keban penterlen na koi kepor syu kepor try kan rat. Bat bikin long si sya try kan rat. Ki kam jong ke jing pen ya kita ki mensiem ki bakodor. Ki belasak mano na mi try kan rat. Ki badan pedeng ki jing do jing kermen. Bat ki badan pedeng ki jing tang. Hak mensiem ke jong ki. Na ba ki la mat no try kan rat. Ya ki jing do no ik be iet ki bathan ki jong ki. Lingba ki ni ki sngi ki por ki bamenta. Try ni tip bamilong unong pentingan ubakam kraw try kan rat. Bat uba ai ya ki jing so apo ka mensiem ke jongi. Try ni wan ya ka ban kerpat imi. Dui snei ya ka bamen kerku ya ki nong shirai jong ka balang ke jongi. Dui snei ya ka bamen ai ki ya ka met ka bakot ka bakya. Tu ai ki ya ka jing shampang try kan rat. Baka jing shakri ka baki ai shami try kan rat. Kin long ki bap diam hon mat ka ket ka jing snei ka jongi. Try ni wan ya ka ban kerpat imi. Na ka bynta idukhat konti balang. Dui snei try kan rat. Ya ka ba minang yay bitin ninti ki. Baka jing tri lang ka jongki. Bat ka balang ka try kan rat. Kan long ka jing penshet bor. Ya ki khat ki badan hapot jong ka balang ka try kan rat. Bat ka jing ay mensiem ki. Nawi ka por siya ka por. Mene tray ya kit ya ba ya ka kam ka jongmi. Try bi iit bakodor. Dui snei ya ka ba min kirku. Ya ki nong kit kam jong ka Jingiaseng Kynthei hakani ka balang ka jongmi Lumshyiap. Tu pendap iki ya try don mensiem bakod uble. Batu hikai iki ya try kan rat. Bakin pin kongo ya ledi hakamon ka jongmi. Bat bakin IT ya ledi met bat mensiem. Ya ka ban shakri ya ka kam ka jongmi. Try bi iit bakodor. Dui snei ya ka ba min kirkulam. Ya ka shakri ka jongmi atra. Ka badan ya ka bynta ban sam. Nakaktian uble. Tu ai bak ek long ka jing pen kre ka jong ka kum ka bri. Hendrai ka jing pen janai bat ka jing pen dam. Bat ka jing pen sliak ka wan na me try kan rat. Bak ka ku bor ka bangin yo diang try kan rat. Shisha kan long ka bak diang hun akmat jong me. Bat ka bak pendap ya ka jing im ka jongi. Da ka jing sok bat ka jing men. Bat ka jing IT lut il diang me. Try iet ni wan ya ka ban kerpat ya me. Dui snei ya ka ba minalam ikinong san siya juni. Bakin yo ya ka jing start a try kan rat. Kumnu ban ai ya ka jing kay bat ya ka jing bnia haki kam ki jong ki. Naka bentao pat lang u jong me. Kumnu baki benriu kin komo. Baka ni ka klam kat om sa kreng hapdeng ki jet benriu jungi. Bat baki mensiem bakodor kin om do nga ya la ka jing em. Da ka jing bang komo a try kan rat. Try bi iet. Dis ne ya ka ba lam. Ya ki nong kmi ya em lang ka salang. Ki nong kit iki kam chinong kam thao try kan rat. Baka jing itri lang ka jongki bat ka sorka. Kan wan ra ya ka jing job haki liang baro try kan rat. Try bi iet bakodor. Ni wan ya ka ban kerpat akmat jong me. Kam tam na ka bynta. Ki doctor ki nurse. Ki staff. Ringkat ki frontliners. Ringkat a try kan rat ki force. Try ni wan ya ka ban kerpat. Wat ki officer. Ki badai jong health department. Bat kumju a try kan rat. Ki deputy administrator. Kumnu bakidang la a try kan rat. Banya trilang bat kasorka. Bat bakidang yo ru a try kan rat. Ya ka met ka bakot ka bakya. Naba a try kila IT yala ka jing em. Bakin ay ka jing shakri siya kini ki benriyo. Ki balangat akan ka klam a try kan rat. Dui snei ya ka ba men kirku ya ki. Bat ya ka long yin ka long sem ka jong ki ru kumju. Try bi e kodo. Di kayengi bangin ang la ya ka bangin IT kam jana yala di shimi bangin sutu ban le ya ka mon ka bakot ka jong me bangin long kita ki kuon ki basyan ya ahme bangin yat hala ka jing shampang nem ni ka jing start a try kan rat hendrai bangin long barabor ki bala pin ko mo yala di ha ka hukum bada ka mon ka jong me sngawa try kini ki jing kerpat ki berit ki jong isna ya ka bamen map iki pot ki ringkang ki bamisyam ka jing im jongi Nabai kini dem mu ipang kyrteng batiang tam. U Trai ba unong pen Jesus Christ. Amen.
Tishwa bangin yos ngiu ya kakubor na kaktin ke jong blei na ikong Annette dengan yarwai kewe ke Jingrwai ke ba arspa kendai pusat. Chairperson iba peniat yakani ke Jingiaseng iparabangnya baru ki bayadan bentalem hakani ke online service lingba ke YouTube channel jong Balang haka paningkong nga ai kublei pi baro haka kyrteng ka bathyang badon bortam jong undang pen jongi uji sukres kajing sungu jonga kalong ningkong ya blei bola kersan bor nga bangan la bansam yakani ka kubor apa deng kijing penuwit bat kijing khanglan kibabun ngapen pa kijing sungu ya ka program committee jong Jingiaseng Kynthei Lumshyiap ka balai ibet ban pensyen hanga ka syakri ka batlot bat baduna ban keren halor ka theme jong ka Women's Week and Women's Sunday hajar huwei Chicken ngada ban penpau kijing sungu ya baro ibadan bynta hakaba penbit penbiang ya kani ka program kani kade ka Sunday pat hakajing shisha katayo ka bakerpang bala penbit daka KGP assembly khat san snem menshwa kataha usnem hajar nyo kumta matakasngi ni rakhe ya ka Women's Sunday ka bakhat san pat nga ai kublai Women's Sunday basuk
Bakemen, bakoi pakhia, bat badap jingkerku ya pi baro. Tu blei un kerku yang i baro, ibayo sngo ya kanika kubor. Nginya pendem lang haka Duwai. Kuk pajungi ubahapneng, ngida sngongo yame bangidang lapan syakri light lo yame hatu kanika singi. Ho chisha atrai imla, banya senglang, banya wanlang, chakanika yeng kabakut kabakantang kajongme. Nrei lang ba kini kikor kibor kibatangmai joganika juk kabamenta. Ngidang lapan yo sngo, bat pen sngo ya kaktin kaba im kajongme. Kabalong kajengbam kaba kenjaman sim, kaba iwe pa iwe nangingi don kam atrai. Kam tam pakini kisni, ibangi syembat mat bun kejun Tu yang hasenda atrai jong syakri, kaba red kejongme. Pensle ka dong sim bakut ujongme. Bat ai baka kubor kaba memen keren ling bajong ka. Kanda ai kejing tengen, kanda ai kejing pensyang, bat kejing penim, ya ki mensim ki bakodor, ki penyosngu ya kani kubor ki bangek bat syania, haka kyrteng kaba krau kejongme. Tu penkentang bat tu kerku ya kapor kebadang saparo. Amen. Kuki para bengeng, ngashem bakat kitim bala jid, nagbenta ku Women Sunday kilong ki bala pensyai bat persat pensim do blehi, namar kilong ki ba mentoy bat day por baha. Katim nagbenta ku Women Sweet bat Women Sunday mentau snem kalong, ka kyrteng U Trai kalong ka kut baskhem. Bala pensyong nongrim naka kitab Proberb, lenong bakat pra kadukot kabashipo. Kani ka kitab Proberb kadai kaba arpo haka testament kabarim, bat la to eka haka spak snem basau bat basan shua ukris. Loong ba kadai ka kitab jong ka jingstan kaba hikai yang ibaro kumno bangin im. Loong ru bau si im Solomon unong to jong kani ka kitab ula to kumbalai hajar li i Proberb, bat kumba si hajar santli i Jingrwai. Banyo Jingiaseng Kynthei syapang uniu si Solomon, ngan pule katu kat ni teli kedekot naka kitab kisim kebaningkong, kalenong kaba kabalai bat kabasau. Hakalenong kaba kedekot kebaningkong haduk bakendai usim debet ukpa jong Solomon, ai ke jingsneng jingkentu ya Solomon shua ba unyap. Hakadekot ke bashipo la tok kumni. Kum tahu debet ula tiano pat kikpa jong pat la tep yu hakashnong debet. Dekot ke bakat tiu Solomon ula syong halor kaket debet ukpa jong bat ya kahima jong la baskhem chikate. Nakalenong balai ke dekot ke balai. Bat Solomon ula ya U Trai uda ya haki ain debet ukpa jong dekot ke basau. Hagibian U Trai ula pau hau Solomon haka jingpo seniu menmit bat ublei ula ong hau. Tu pan ka ngan ai hami. Haka dekot ke bakendai Solomon ula jubang. Tu ai halau syakri namar kata ka dot nuot pas ngotu ban bisa yu pai ba jome bangala ban itu ya ka babha bat ya ka basniu naba bala ban bisa kan uni upai ba ubakrau jome akalenong ka basau ki dekot apu kendai du lai puwe bat ublei ula ayu Solomon ka jingstan bat ka jingshampang shikadai bat kajing krau ka dot not kum usyap ubaharut duriau. Kajing stan Solomon kala palat ya kajing stan kikun kari mingi baro bat ya kajing stan kari Egypt baro.
na ba ula kamstan ban ya ki brio baro. Akalenong kabasau kedekot kebalai fusau. Bat ki kenjau benrio baro kilawan ban sngau ke jing stad Solomon na ki sim ke pertai baro ki balayo sngau syapang ke jing stad cu. Bat hak kedekot hakalenong kabashipo kedekot kabapulai. Kumta usim Solomon ula palat ya ki sim ke pertai baro hakaspa bat hakajista. Ko para banget kani ka proverb lani guideline kabalong ka team jong ka women Sunday menta usnem balong ka ba Solomon ula to hakalenong ka bakat pra kadukot ka bashipo. Ladau Solomon haka burom bat spa ba haka jing stad bat jing syampang bam la nu Joshua bat kiwei usngau to syai kedar bat tang ka kyrteng U Trai kalong kakut baskhem. Kat nutam ko para banget manga bat mapi ibaduna ibat lot bor ibak duk bat kedu ke jing syampang bat jing stad hatu ngimdei mo ban pertajam bat pla da shisha badai tang ka kyrteng U Trai ka balong kakut baskhem bat baro ubahok upet syaka bat baskhem. Ladang inget baka kyrteng U Trai kalong kakut baskhem. Ngatarai ki bor baman, bor jingdum, bor pensyaptin. Kinum don jaka banle don bor halor ke jing im jonga bat jongpi. Lawan tenlep bat Lumshyiap yang sasisian uni uklam jingpang ya kariba jongi bat ya kapertai hi barok kawe. Ko para pengen mensyam senem nidang ya keli kat nungut kibat test positif. Bal ada don uwei bani itu ngilas ngau ma. Menta usnem ngikeli kat no ngut ibayap COVID. Menta kasi lada bon kajing syapti kakiyo. Kam snu shingai lada yo baduna ka nambar jong kibalaklan. Hakajing yo barit jonga uni unong syun bamla yo invisible enemy. Ulapan kala kongpong ya kapertai haki rukong. Kabaning kong, ki baladei ban hiar hakajuk science mentah kilanang kiyo. Berkebaa, ki baladei ban kiyo hakajuk teknologi mentah kilanang hiar. Balik ngong kumta, ba ki baladei ban hiar kilanang kiyo hakajuk science. Nomor habangi pej hakani kajuk kebak medical science kala advance bah, bat kilat jing sumaru kilanang bun, Ndrei day hakani kajuk. Baki jingpang lai pujai. Nai ong ki jingpang bayo na coronavirus. Ki jingpang ki babun ba. Ki baki layap bat yapang nur. Namar haka jingbam yo ban mi ban ya ban yeng. Ban trei ban kta. Bun ki briu kilanang kiu ke BP, ke diabetes, bat kilayo heart attack. But syudu la ke jing klem pat depor. La syuyo sngau tang ki jing yam bat jing linyar haki COVID ward jong ki hospital. Lanang kiu ke jing pang ting, pang siir, pang kenja, pang nok mensim depression. Wat ki suicidal attempts ru. Haka jing kuslai ya kalawe kaba idon jengkermen. Lanang kiu ke jing jaitu bat jing kain sting haki kena badang pule haka jing kangno ya ki jaka pule baro. Bat la syuyo jing hikai bat jing nang jing tip tang lingba ke screen. Kata ke mobile, TV, laptop, tablet. Kinong hikai bapli kumju tang haka screen bat klem atatien ke jing pangkmat bat jing pang singkai kan sanang kiu. Lanang kiu ke tok ke syukur ke tu ke tim hadu ba na ke police department la penmi ke notification ba ngi ki pai ba ngi hapan husiar ba. Lanang kiu ke jing ya pai ya pra ki ye kisem ke jing bam ya sotu jing mon
habaya tingko baro aku saw kenta haju bat kiju kibriu. Lanang kiu ka unemployment ni ka jingbam yo kam bat jingdo kam ha keleng ka perthei. La term ya ka kum ka pandemic setback. Kabahaki life hosnem AA 4 juduk kam kibriu keleng ka perthei kat ni. Bat kabakadu bat kam su sang sot kalong ka jing kiu ka jing pang bat ka jing yap ki kalung ki kena klem bat wan kata ka third wave ru. Kini kilong katu kat ni ki jing kiu hakani ka pandemic era. Atau ngi pet ki pat kita ki belanang hial. Kebaningkong lanang hial kayo kakot bat kakamai kaji jong ki beriu. Satlak ka perthei hadu baka bansi kala thom wat ya kasang kama. Lanang hial kapule kaputi. Haka jing bamyo ki kena skul ban lei tikena bat banyo jing hikai tikena. Lanang hial ka akor ka burom. Hadu balingba ka social media ngi iya ki comments bala syukren like lan klem da burom syu ya ki bor sinsyar ki ba halor ki ba persang kat bala ban tem yo niu knyang jing pang banyada yang ba ipi. Lanang hial ka jing shania brio namar basi bat suba yo itai lani utai ide nongra jing pang karya. Bat kabakadu kabakam susun kalong ka jing hial jong ka jing tip jing pule jing sotu jong ki kena ya ka tien ublay. Kanungut para bangai baki kena ibadang red ibadang lung ibadang smooth kinyo kalan pansngap ya ka jing hikai ha ka Sunday school lingba ka YouTube channel daki tangkat tu kat ni teli ki balang. Ka Sunday school ka balong ka persara ban bet yung sembay ka tien ublay ba lakhang kerdep menta lapalat shisnem shiteng. Lanu nginyo ban bet nginyo sara ngimte ko para pengen. Bat habak kerdu ke Jingrwai ke jing spell na kaktin jong blay ke ba ke Jingrwai lang kum ki kun kristan snow sang sok ke pateng namar klembet kum no geng nyo ban ketso. Aku para pengen snow kumba po snil ne kumba shupek film hateng haba jia kini ki kata ka biological warfare ni perkhat bakadang jengai reha keleng kala jia pat long shisha snow de shu ban ong bau de unong shun ubawan hiatma re kom uksut ba ubawan shisian asian lysin first wave second wave third wave ban pentri menyi ban kulma jengmut ya keperthei hi barok kawai hadu baki kentien ki bam cuyo snow menu kila long ki kentien ki baki khlung ki khna du kila tip lut lockdown social distancing vaccine surgical mask N95 kilong ki kentien ki bangi ya keren hakiye ki sem jungi man lakasi une ken bamam yanu yinuru la ruspa ne duk la samla ne temen la stan e be la khlu ne khna o ki he spa jongkari India ki la thit upai ki oxygen cylinder bat buk lupai ki kamera ha ki hospital barem namar bating yo ni nong shun bamla yi bala pen sok sat pen jinja jingmut pen shitong bat pen yak ki bopon a ko lok ba shanung in pet shanung in ri don mu kalat banlai don mu ke jakari ke bayai ne don mu ke kut baskhem don mu ke jinyada don mu ke jinyara pi bat yang da ka jing ngong schem nga ong hooi ka don ublay u ai hangi ka juba lingba usim Solomon haka kita Proberb kalenong ka bakat pra ka dekot ka bashipo ka kyrteng U Trai kalong ka kut baskhem
bahok upet syaka bat baskhem. Kani kekut baskhem ka aingi tang ke jingyada bat ke jingyaram. Nrai ka longru ke jakari ke bayaine bat ke batikna da shisha. Aka sam ke basau pundriyo ke dekat peningkong bat ublei ulong ke jakari bat ke bor jonga. Ke jingyarap bahajan ha ke jinja. Namar ketangan Shakti. Laka kela ke kendo bat la penki kilum ha pedeng ke duriau. Ko para bangai tu pengam jeliu ki Nongkren jupi U Trai. Namar kiwe kilat jingiadati. Kim idon jing dikna. Idon jing skem. Kumba isen jorlut. Kumban syupen kenmau. Nadon Genesis hadut jing penpau. Ublei upenpau ialah ka kyrteng ka bakrau. Bakum ki banget ngin sngotu ba ude uai. Aka kitab Exodus lenong ke balai, kedekat ke bakat sao, hau Moses ublei uong yakini ki kentien. Ngalong, bangalong. Idon katukan iki kyrteng U Trai, haka ketien ke baim jong bangin sngotu ya ke jing krau bor jong Kebeningkong, Adonai, ublei, kum unong sensya bakrau. Baar El Elohim ublei bakrau tam ubahajrong tam. Kabalai Jehovah kakerteng kabadon bor baro. Kabasau El Shaddai ublei jong kabeneng badon bor baro. Kabasan Elohim unong tau bakrau. Kabahenriu Jehovah Rafa ublei unong penkia. Kebanyo Jehovah Jireh ublei unong pendap. Kebapra Yahweh daki hajasin la pendon kami kini kaktin Yahweh hakaktin ublei bat kade kakerteng keba kentang tam. Tang kini kakerteng kebalak ban penim yang bat yepi. Hakikam ki apostol hakalenong kebaar gekot baar huar. Batkan jaba unu baro ubah kot kerpa ya kekerteng U Trai on pen imiu. Bat kedekot hakalenong wasau kedekot kebakat don kawai pat kekerteng hapok kebeneng. Ya kebala hapedeng kibriu da kebadai ba on pen imiu. Donginya pai kendiat cu isaya kelenong kebasan kendai kedekot kebeningkong. Kentin kiba ongkum ni. Hakmi ya kakti U Trai shim la penlengkot kat bakam la ban penim. Lemne kashkor jong kabakia kat bakam la banyok sngo. Nrei ki jing bam hok jong pi. Ila penya klan no hapedeng jong pi bat ublei jong pi. Bat ki pop jong pi. Ila ka ya kakmat jong na pi. Kat ba sngo. Ku ki para bangai ki jing bam hok bat ki pop jong bat jong pi. Ila ka ya kakmat jong U Trai kenra nahi. Yok le si virus bakam syirkei udan ha jing jong bat jong pi. Ubah hateng ulak menwalami ke pandamik haki yen kisem. Bat haka imlang salang hi. Virus jong ke jing song sarong. Bat ke jing meng. Virus jong ke jing kuat lalot bat ke jing bamhun. Virus jong ke jing bisi bat jing pihun. Virus jong ke jing kong bat jing bitar. Virus jong ke jing bam pendem bat jing bam ma. Tutip ba undan dawai na vaksin ya ki bakum kini ki virus. Yok piman bat lakta da kum kini ki virus haki ye ki sem ki jong pi. Bat pisngau shisha bam dan jakari ne jingyada.
Bat pishep tieng. Yok tua. Yok pai. Yok pera. Ha U Trai. Nama tang ke kyrteng jong kalau kakut baskhem. But what I baka bod baman jong ka jing atatien. Kan penduk ya ka jing shania bat jing ai tilot jong pi U Trai. Ka kyrteng U Trai kalau kakut baskhem ubahok pet chaka bat baskhem. Ka shiti ka ba ar. Pol koren kalau nong ka baningkong ka dekot ka ba ar po ka ongkum ni. Namat ki jing kular ublei. Kat badan ilong hau ke bahooi, bat hau ke ba amen. Kasyong hapi bat hanga, pada ngingit mo, baka ke ba ublay ukular upendep. Pingit mo, bakum isaya hakalenong ke bakat ar, ke dekat ke ba ar. Uong, hakmi ublay ulong ke jing penim jongangan syania bat ngan sngow syeptien. Nama U Trai Jehovah ulong kebor jongan. Lada ka jingit jong pi ka skem, ka jingit jong pi ka syanya teli U Trai, tungit ru, ba pin yo rung ha kani ka kut baskem. Kabalakir saudong, da kisau liang kenro. Di kenro, sau liang kilong, kajing kajing suk, kajing kemen, kajing ma. Tungin yai dem, ko para bangi, laki kok siu, hadu bangi lesuntu, bangi layot rung. Bat don hakani kakut baskem. Bangi nyok man, ya kajing syangan, bat jing tengen, bakin jabale. Namar hanta, nginyok sngawru, ya ki kentien bau jisu un pasiau. Wat jet dia, long jai jai, wat kishu, pilong kamkor, ya shibun isimye. Yengs kem, bangadon rengkat, ujisui, nak bentar keburong ble. Amen. Ngin ya penwai no ya ke jing chakri jongi hakane kapor. Da ke Jingrwai ke balai spak so pundriu. Bat ngan khot ya Mrs. PL nong lai. Ba in ai ya ke jing berku penwai.
dengan ya wai no rai ba kodron ya ingo ime namat ke jingiet ba jong me ba meledon rengkat ngi na do ba sedang juga jingaseng adu kini kapon bain penkut no ya ka rai do rengkat bat ke kubor ke bangi layo akni kapon dan rengkat ba diwei nongiashim bynta dan rengkat ba ke Jingiaseng Kynthei ke jungi hang ni Lumshyiap dan rengkat ba ki weipat ke Jingiaseng Kynthei ke po jong ke KGP assembly ke jungi ke bayan le sitam ko try ban rakhe ban penan buram ya ke kyrteng ke jong me akni ke sni ke bukerpang the women Sunday haka ba why no to ai ke jing iet ba ke jong blai pa no bom jukut ke jing ai ke jong Jesus Christ bo try ke jing pen saj buar ke jing pentengan ke jing don kat ke jong mensiam bekut kini lai ha wei blai ke ne chong sa lambat ni lambat ke kubor ki bala pensngau de syakri hak ne kubor rengkan pat paro kitu ki bamanedam ya ke kyrteng bekut ke jong me hasat lak kepertai nadu mentan sidu ki arta ki bom jukut amen.